Ka jingpule na kitab Deuteronomi, ka lynnong ba 26, ka dkhot 16 haduh ba 19. Mynta ka sngi U Trai U Blei jong phi u hukum ïa phi ban leh ïa kine ki aiñ bad ki riti. Namar kata, phi dei ban phikir ban pyndep ïa ki da ka dohnud jong phi baroh bad da ka mynsiem jong phi baroh. Phi la pynbna mynta ka sngi shaphang U Trai ba u long U Blei jong phi, bad ba phin ïaid ha ki lynti jong u, bad phin rakhe ïa ki aiñ jong u, bad ïa ki hukum jong u, bad ïa ki riti jong u, bad phin shahshkor ïa ka ktien jong u. Bad U Trai u la pynbna mynta ka sngi shaphang jong phi ba phi long u paid jong u hi, kumba u la kular ïa phi, bad ba phin rakhe ïa ki hukum jong u baroh, ba un kyntiew ïa phi halor jong ki jaitbynriew baroh ba u la thaw, ha ka jingïaroh, ha ka nam bad ha ka burom, bad ba phin long u paid uba kyntang ha U Trai U Blei jong phi, kumba u la kular. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 119. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Suk kito kiba ka lynti jong ki ka long kaba khlem thohbria, kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Suk kito kiba rakhe ïa ki rai jong u. Da ki dohnud jong ki baroh ki wad ïa u. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Me la ai ïa ki adong jong me ïa kiba dei ban rakhe bniah. Ai ba ki lynti jong nga kin long kiba skhem ha kaba sumar ïa ki aiñ jong me. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Ngan ainguh ïa me da ka dohnud kaba beit, katba nga ïoh jinghikai ïa ki rai bahok jong me. Ngan rakhe ïa ki aiñ jong me, wat ïehnoh ïa nga da lei lei. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 5, ka dkhot 43 haduh ba 48. U Jisu u la ong ha la ki synran, phi la ïohsngew ba la ong, phin ïeit ïa la u paramarjan bad phin isih ïa u nongshun jong phi. Nga pat nga ong ha phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi bad to duwai na ka bynta kito kiba lehbeiñ ïa phi. Kumta ba phin dup long ki khun jong U Kpa jong phi uba ha bneng. Naba u pynmih ïa ka sngi jong u ha kiba sniew bad ha kiba bha kumjuh, bad u pynhap ïa u slap ha kiba hok bad ha ki bymhok. Namar lada phi ïeit tang ïa ki briew kiba ïeit ïa phi, phi ïoh bainong aïu? Hato wat ki nonglum khajna kim leh kajuh? Bad lada phi khublei tang ïa la ki para, hato phi la leh ei ei kaba kham pher ban ïa kiwei? Hato wat ki Jentil kim leh kajuh? Phi dei namar kata ban long kiba janai, kumba U Kpa bneng jong phi u long uba janai. Ka Gospel jong U Trai.